uding sewan ubashisya. Amen. Betul ni lagi banyak. Duway na udaratin ka jong ublay. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ablay ba iya nga walan ay mo ime naman melong blay babahakin ko pa iya nga ay mo ime ba iyo iya jin ka bakoy ka jome. Hadro bentang yung chimna kerdo no iya jin ka bakoy ka jome naman barok ka ka jing ha ka jome barok ka ka jing isin ay ka jome king ko pa iya nga. Bang iyo kum ni ka jin ka bakoy ka jome nga duway atray kra ba men banot slet iya ka shakri ka jome. But mehi men hikay atray kra lang ba ka shakri ka jome king pa age nga baga jin ka jome kan penkia kan pelai pan khoi atrai kan mandore ki jingim ki khon ki jome ki badan hani ka jaga kin ko pa age nga ra kur khoi ki daga karta inga ba khoi ka jome ba ki doror ki jongki kin long ta khando bas bo kabala atrai kana ban sei so atrai kana ya ka ba hispa na ka ba hispa sha kin ko pa age nga kur khoi ki atrai kana daga bor ka jongki kin om la hne daga bor ka jome baro kalong kabala himti ko pa age nga ngai ti hagik santi ki ba khoi ki jome jisu bel na answered hallelujah amen but amen pani you try you try ini ya de bet ka tien ka jong ublay ko ong kumno mga ngalong uding so wan ubashisya bat ukpa jonga ulong sumar brisoh amen. Ujisu uang ba ujisu ulong uding sowan ubashisya bat Nongsumar ya kata brisoh ulong ukpa kabamot ulong ublay amen. Si kabamot ba kata brisoh katau ya kani kalengkan ni kaperthai kabadon mga bat mapi tu ujisu udai uding mangi ngidai kitnat bau Nongsumar pat udai ublay amen. Te ublay ulong Nongsumar ya kaniga brisoh jong uni u ding sowan te balay la ringdor da uni uding sowan namar hakajing yo i jong nga yo i ba uni uding sowan upon hakitnat amen. Upon tenat habat kini kitnat dari mga banmapi dari kita ki Kristen ki balapdiang yo utrai kita kitnat but pindapit bahaya uni uding sawan hakapor ngasa syate syapo hariana ngalet situ jaka bathung yo uni uding sawan te ngayo i baki pon bahagi kenyang kipun kenyang bah uni uding sawan te ngam ang ba uni kenyang ulah don lupa hau ni uding lani hau jisu te henrei ngaku abat ong yepi ba wat yo try jongi ubalong ublehi shispa na ba shispa ba ubleu shispa na ba shispa henrei usat tan udang nuat tan wan man pensyo amen kamot kiknyang kia lehi ban tor syu bat lada ya pai sha ka jingim ka jongi pan hi ba kajing pensyoy ka kaya sa dong yangi longkom gitu kiknyang ki bawan dan boy yangi amen henrei lada ublei jongi pat long tau Nongsumar brisoh kamot balada ublei jongi pat ulong tau Nongsumar brisoh kamot kita kiknyang kin light do nangi amen kabalong kijing pensyoy ki babuan jad namar kata ni hak ban ai lat ya lade ba ublei unlong Nongsumar jongi amen namalada ublei sumar yangi iya cikam arkam gila bakla teng ni bakla kaktin katlit teng ni bakla ka skor ban sngap teng ni bakla ka jingbot ka jing perkhat amen te namar kata ni hap ban IT ya lade ha ublei ba ublei hi Nongsumar jongi amen te ngis ngau tho ba hau ding sa wan dan bon ki knyang kamot ka jing pensyoy ka kaya sa dong ni ki Kristen amen te la ong kumno katnat baro kabam seiso ngor no kis ngau tho ha ba ong ngor kamot lapam Facebook amen ha ba ong ngor kamot lapam sendan ben lada mentau niu ri udin lada lapam kamot lapom sendan jing mo cho kamu lakot sendan amen te
so. Amen. Ni haban say ya uso jong u men sim. Galatia san arpo ar. Pi haban pulilan dat ya ketu. Bat pi haban be sya ketu kabenta. Namar lada pim say so. Ujisu wang kumno wang katnat baro kabam say so on ngorno. Amen. Tingi haban long kiba say so. Ti wang shushu kumno. Wang bat katnat baro kaba say so uklat ya ka bakan yo say so kambun. Haba on klat. Hangni haka Bible jangi ka on klat. Pinda pe ka Bible Catholic ka on pin khoi. Ti hangni ngan batai lang ya kan ka jingmot klat. Slat bat pin khoi. Hangni kam don slat tang bakan ni ka bentang asmutu ka tu ka benta ba on pin khoi ka de slat. Ka tu on pin khoi haka Bible Catholic ka tu ka mot slat. Ti haba on klat pismutu ne meaning klat ka betul no. Klat lada pi jutung sentiu jayau ngan chua ngan kemang asya tung sentiu jayau haba ula krek ban shulut la mi itu bandong na juk dia temtu na kedia na tuna po kuliah balik ban mi penat ban kam seiso ya katu si ong klat bat kinong rep ki juk klat ye kai ki juk klat ya u so saw amen yo so saw ki klat temtu balik ban mi chuchuk ki penat ban kam so shibon te ya u sentiu kula ru ni chat klat temtu balik ban mi ban po no sau tali ha jaka ban po tong luai amen te lada yak kren chakane ka kentin kelat kamot ba kahap ha ka benta jong ka jing tunju ba wat ha ba pi sei so ubele tunju ye pi ban le kumno ban nang kham sei so shushu amen te hre ha ba kelat kamot la ot te ka don ka jing pang amen te ha ba kelat ye ka jing long man sim ka jong ye ki kristan kamot ka don ka jing mong te hre la pi sngo thop pa ba ka re tang ka jing tunju hapding kita jing tunju ki ba bon jat ki ruai pi ruai pi pule bible pi le ka man ka jong blai pi yo e ka jing jat ba chi se ba klan utu tanat ngai thoi pi jam chura ula e u e kamot ka pen klan ni ka jing long man sim ha pi job amen te ka pen klan ni ka jing long man sim ka job pi te la pi sngo tho ba pi ya tik tik ka ba ka jing ka jong blai hapding ka ta wan mi kino ki jing e pi de ban sngo tho ye ka le ka wei bakane ka dei ka jing tunju amen te la de ya kren pacha ka ne ka sla la ne pen khoi pen yu i ya udien ko mot uni udien kini ki kitnan ting ting kini kitnat ki sei so hi ta pa don hi pat i benta i ba yap turan pi yu i na si benta ten re pom sindan re kum tu kum ong ngor la shu pen khoi na tai tu benta ba yap so tho la pen khoi na tai tu benta ba yap balai banom yap lot re balo khoi na ma la e ulawan por lang amen te ha ka tu ka benta pat pen khoi ko mut kum ne kan min ne la ong kum no katnat baro ka bom sei so on ngor no te la da pi long ki kristan ki ba ha ka jinya len pi ka jong pi don hi ki benta ki ba la pi la sei so don ru ki benta ki ba pim pat sei so amen te ka mut uble pen khoi no i tu benta te la pi la long kristan patang hai wi bentar pi klem se so un warno te nga nga ka jing long kristan ka jong pi man la ka sngi pi le hi ka la ba dal hi ki benta ki ba pi se so don ru ki benta ki ba phim pat se so te na mar ba phim pat se so utrai upen khoi kum no usneng kum no na example kata ka ba ja shi sha han ne ko mau pan udan wi briu uba ladei karta ko jong ukhat prasnem te ukwa pat ban yele shimbenta ban yele ya ka football kabade na ka benta ki ba hapo khat sansnem te ulale no da ka certificate ka ba thok ban yo ban yele kai ka ta football bat ula yo ru te how ta hi usnem talat kam bat udan kam pat ya ka certificate ka ba khat prasnem te ulani ban yo be ji kata kam nama baduna bah kinong thep kata kam te henre udo no nama bale nama bu thok amen te kalong kum ta hi lada pi thok nem kabut hai tu benta phim shim la sai so
te ublei pat uslat upen khoi da ka ba wai jing sneng ha ka tu ka benta ba namlin chura ban thok na bala dan te ka jing ba be balai nga kum thok la da ngam shem la thok ngala yo e ka kam ka tu ka jing le kai le tes tam ban chu le kai chu yo tang ka tu ka tang ki tu ki hiu ki price ki certificate te dan pat ru ka wi ka priu ka ba ban jing sing ban chua hang ni la kham slem ngan nam pen pau kerteng te ka thok ye nga ba pang i khon jong ka te khon pa dei khlam pang te ha wi ka sni ka wan chi sha ka jing pang te ka ba mot ba hai noi noi benta i ba phi dang yap pu blei pu pang khoi ha to ka benta da ka ba wai jing sneng hai tu hi benta amen hai tu hi benta i ba phi tlot hang tu hi u blei wai jing sneng ka ba pun khoi te balai ba phin kun mau te la da u blei u shu e dai kum to ka mot kan poi ka por ba nai tu i wei bong sei so phin nam sei so phin nam sei so kan poi ka por ba blei ngor no i phi te na mar kata u blei joni pa u blei ba i u yo i ka jing tlot jong phi ha ka to ka benta te ka mot u le kun no u pen khot ken ha ka to ka benta na ba don ka wei ka briu ka ba jor pha ka jing bitar jong ka te haba kala pen i jing bitari khon jong ka kadang dan tai wei hi khon ba kam shim la yo bon ngut ki khon ka dan tai wei hi han ha ka jing dom kadang sojan kala dung da ka khanchi ba i dai khon jong ka i la khlap no te ka bot ka tu ka jing pen i jong ka jing bitar hang to ble pen i ba ngim dai ba ngim bitar na mar ten ka jing bitar kawan ra ka jing ya pa ya pra ka jing bitar kawan ra ya ka jing yap bat kum ta ter te ha ka to ka benta ken u ble no u khlat u pen khoi te na mar ka tangi hapan sngo tho ya kata ka benta ka ba u ble ta ba kata kam da ya hap e bat kene ka benta kata ka ba poi hadu ban da yap te ka tu te kala dai bet ka benta ka ba layai le persya layai le persya poi shadu ka jing yap amen kata nga shu ayat nang ka example hare kani ka tin khlat te ka dai bet tang ka jing sneng ka bot kam pat poi shadu tau pot tang bala da u ble ula sneng shi sneng la da phim ko ngo pat kawan ra pat ye ka jing sniu hadin habot amen te han re haba u ble ula sneng te kumot kala ka mot no kumot like ken na ki jing ja ki basliu na mar haba u khlat hala ne haba u slat u pen khoi ka u pen khoi tang ba phin yo jing sneng om dei e hada ba phin da ma e ka jing ya re da ma e ka ta dei bu ulaya le hi ban pen khoi ulaya le hi ban ni kai tang ba phim shem la ko ngu amen te kani ka de ka jing mot jong kata ka tin slat la ne pen khoi ye ni da ka ba usneng yang i hai benta i bani bakla bat ni ju ang tak to te ngan na bat ko bat khmot khomba teng ni la drop para uni utlet ni kum bakla ban kren bat habani bakla ban kren teng ni haban siu dor kai ka dor ni hapan ma amen ni hapan pan ma ni bele ni la bakla ni haban siu dor ni tu ka jing bakla ka jong ni te kamot kadai ka jing sneng ni nada ni hapan sha jak buram hakmat jono amen pinamar kata lada uble upen khoi yengi kamot kin sap kan sapai ka wei ka por ka ba pin salong pat ki ba sei so te na preng jongi baro hangne ni sngo tho ni dang don lagi jong ki duna harenga nget pila sei so hi ha ko wei pat ka benta amen te namar ba pila sei so ha ko wei pat ka benta lada utrai usneng ye pi wat nang sngo mong hanre ai ngo utrai ba utrai dang sneng ye pi ba pin long pat ki ba sei so bat ki ba dak yen ha ko wei ka sni amen ba chi sho ka tin ka jong blai ko ong kum no ko ong pi menta pi long ki ba khoi da kata ka tin ya ka ba ngala kren ha pi ka tin ka ba la kren hangi ka de ka ni ka tin ka jong blai ka ba la yai hi kai na ka wei ka por ka wei ka por ka ba pi ai puli na ka wei ka por ka wei ka por te la da pi le pi long shisha ki ba khoi amen pin khoi na mar ka tin ka jong blai ka de ka ta ka wa ba im ka ba tang ba ka a jing im re ka pen khoi ru ki jing long sim ka jong i ka man la ka sni amen bat kong shu kum no to yai ne hanga bat manga happy kumpa katanat kamla ban sei so na la de hi lamda ka yai ne ha udin so wan kumta ma phiru
lemda piyai ne hanga namar kata ka kecil ke jong ublay ka kentu yang ni bangin long ki bayai ne how jisu yai ne ban syakri u dei ra dangi sngoman ngin syakri u la dangi sngoman ngin nam syakri u dan ting ting ki brio haba ki wan syaka jinga sing dan ki bawan tang na barapen bor palat ki kmi ki pa dan namar pen bor palat ki himan ki parang dan namar ki samla ki jongki bat dan pat ki ba laya dom bat ki kmi ki pa trash ban chakri ublay laya dom bat ki himan param trash ban chakri ublay laya dom bat ka samla trash ban chakri ublay kata kam de ke jingai ne amen habang apai shawi chakri jong ublay ubajuan hang ne barabor lapen it ho ya ublay da ke way ke breu ke babu ie Henry onda ulai yo ya ublay maka kala i no ya u Henry ai go ya ublay ba upat uklem i ya utrai Jesu amen bat hado menta udang syakri bat kata ka breu kala i no hado menta ka klem tresho hi u Henry wat haba kala it wat haba ulai it ho ya ublay nak daw jo ka kentai Henry haba kata kentai ka i no ya u Henry ma upat uklem i ya Jesu amen namar kata ngi haban long ki bayai ne wat nam syakri ya ublay tang namar jong no Henry sngo tho ya kata ka jing it ka jong ublay ka ba ulawan man sya yak halor ka ding na kata ki pop ki jongi bat ngin it ya u namar ba ula le bhai ngi ulai e ya la ka jong ka jing em na ka benta ka jongi amen ngin it ya u ha kata ka benta te kamot dan kam mano ban pen bor ye pi ban phone ye pi ban ong finwan ji sing ne pinum wan la de pen itho ye utrai chi si pi la sho jing ye utrai ka jap jong pi utrai hi ulawan ye lam amen pi hap pan ye ne ha kata ko rukom de rah do ban ong khon puli bible hada ban ong mai puli bible la ne para puli bible Henry uplay hi uli ban kran ha po jong pi ni ban ye ne ha kata ka benta dei ban yai ne tang ba philawan man kiu chaka ni ga jaka nama ba kamlong ka ba dei ba tang ban shuman i hakmat jong ki breu Henry ai pin yai ne ha kata ka jing chakri blai ka ba shisha amen ha ka ba ide ba ka jing puri ka chin ka jong blai bat ka phile ru ha ka ba ide ba ka ba kiu chaka yeng man chakri utrai ha ka ba ide ba ka ba phi poi kloi chaka yeng ka jong utrai ha ka bay day ba pinduway man lakas ni man lakas step ha ka no ka benta ka ba utrai ula hikay epi ka ba kum ka tin ka jong ublay pide ban yai ne ha ka ta amen yai ne ha ka ta te pit long ki ba sei so na mar katnat kamla ban sei so na la dehi amen kamla ban sei so na la de ba chicho ka tin ka jong ublay ko ong kum no mga ngalong uding so wan ma pi kitna utaw bayay ne hanga bat mga hau utaw say so shibon na baklem mga himla banle e ruem amen ladan nga menta ublay ulas dang ban pendan kam yang nga bangan syakri yo try Henry lada ngapat ngalas ngo sarong no hangta bat ngam ngo dan kam yo try totip ba nganom la banle e ruem klem utray amen piru pinam la man le ka e klam utrai lada menta lada piwan man pha duwai hanga lada nga duwai na menta jong pi lada utrai hi pen kia ye pi kamot nga le ngam la ban le amen nga shuding tang kadur ka ba pau shabar re watrai na po jonga ude ublay te lada ublay don te lada kibri bi yokia te lada bi yokia ta ka bor jong soitan amen namar kata pihaban cek yaki so jong mensim lada don nem haki chakri jong blay namar bangala yo I don iwi bangat puri ilet padu wai how to ba mane blay tau tau yo kia amen namar kata ki don ru ki chakri ki jong blay ki ba haba ki duwai ma ki ubay yap ru em kamot ba ito ile dalade lada im nyai ne how try kamot ba utrai ule Henry lade be bane da ka bor jong setan amen namar kapor setan rukala ban penkia lada omde kumta kita belong Hindu baru kai layap na do menu hare wat ki pangkan saru ki don ki bayo kia ki belong Hindu kila yi kata amen teh Henry keto kare ka jingai ai ke jong play ba ublay udang isen ai ki udang shui lak e kutu shusya bo setan ule hatu hala ka jong kaman Henry da ublay mancho kamot kim long ai tambah ka bakut jong kite
ke David ke bas new. Amen. Namar katangi haban cek bahaya lah de. Namar teng habang ni dang yaji hala ka jong ka mon ni dang yaji hala ka jong ka pertai habang ni duai ki breu ki yo jing pensla ki breu ki yo jing ko ki yo jing kia teng nyim cek era de ba utrai ula depan kan ria nama ba ngayo i gitu ko benta ka ba utrai uang ba pi ki nong tre man haba kitu ki ong ni lale ki bro khoi haka kerteng ka jong utrai te kamot hang tu ni smuto pagi syakri ki jong utrai ru kile du jok kamot utrai uklam dan shobat ki kamot ki klem yai ne shobat utrai te namar kata wat nom pet ya kita ki jing ai hin rek pet yo so jong mun sim don nem hai tai breu la da so jong mun sim don hai tai breu to tip ba tai breu idang yai ne baru utrai ba namar ba yai ne baru utrai ule ke baro amen te han rek tang ba le kam ba wat nam perkhat ba baro le do ble lem da kunta utrai unam ye tho lupa onam ong lupa bahak ta kasni kindan ki ong ala le kam ba ren jo be re utrai wong kom no pi ki nong tre man ngami thoi pi namar kata kandi om de ba kren ni ki syakri ki jong utrai ki kren yanga ba ni baro tamam ni baro ni ki syakri ki jong utrai ngin ya kren dia la de ba ni nam long kum ta men hikai yanga ba hikai ya pi bagi namlong kumta bagi husiar nama dala dehi ngimla bale ai rum ngine cek bahai ke jim ke jongi man la kasi balo ang kumno la dau no ru yai ne hanga la ju bret no yau shabat kom katnat ke bayap stai no ti kia lum ye ki ba kile bret hading bat la thang ye ki te la da ngim yai ne hau trai kidon kibriu ki ban nado nang ne kilama rupai ke dujak plus nang ta andala dep nang ni syabakut ke jingim dan pat nang ni umle ai namar umle si sneng show kabakut kala debe ke dujak teng pipet kumno iti briu le pop kate kumno umle sneng te hare ke jing do not palat pa ba utra kren snga utra ru no teng pis ngo bishni wat nam sngo bishni utra udan kapor ran bishare ki Pishakri utrai wat jupet breu, amen. Wat jupet, wat juang kum noite ile kat kini ke popum noite ile kunta, kum no bleu udang pendan kami te, kum no bleu udang kum ni, kum no bleu udang kum tai te rengan ong ye pi ba utrai onam kren ye ki ba do anu, tang ye ki ba ko ngo un kren, amen. Ara pi ko ngo ublei on sakren ublei la pi ko ngo ublei unyai hikai pi unyai pen ko ye pi amen unyai pen ko ye pi na ko ke por ngasan kan ne ru balai na mar man banga bakla utra ujus neng nga ba ba usneng ngaru ng kongo ba ha banga kongo kadon ke jingaya ke jong ublei amen na mar ngai thu ipi ha ka jing long priu ngim la lai na ka jing sarong u ei u balai na ka jing sarong ngim la lai Henry haba uble ulas neng pat yengi ngipat ngi kloi ban penret ban pan map ke jingai ke jong ble ka map yengi amen Henry lada uble lo penen kam yenga bat haba nga sarong ba haba la penpet yenga bat ngam syam la bet kata kain ke ba om dan jing map na mar ngam tre ban kala ka mot ngam syam la per na Lucifer amen Henry lada ngi kloi pat ban kala ka mot uble jungi ulong ubama namar ka jingai jong u kadap biang amen ba chisho ka jing ka jong uble ka ong kumno lada pi yai ne hanga ba ki tin jonga ki yai ne ha pi ya ka ru ba pi man pin pan te kan long ha pi amen te lada pi yai ne ba ban chakri utrai hila ban pan ka no na utrai nai ha pi te hre tang ba ong pat kum tam ne ba pin pan gulman ni ha ban start pat ban pan ten re ban pan kam long ka babakla pila ban pan te ba ngin bakla pat pila ban ong kum ne lada ka long ka mon ka jome ai lada kam long ka mon ka jome wat ai na ba ni ngim tip ya ka ka mon ka jome te ka mot ba lada pip yo ya ta ba pip pan ngong ye pi wat ju khunyum yo trai wat judom yo utrai nama utrai utip khambha bale uklam ai tu benta ha ba gm ka jong phi amen hanre ya ka badehi la ra phi pan uble un ai bet amen nama la da menta example la da menta ngam jubam ya ka do snam ka khon jong apat ka pang bhai ka do snam ka phak thi dinga nga mai
kamlong te ka badai kumno ngalaban ai amen te kamat bagak jing ka jong ublay ko angkat ka bahipan pin yo pin chupan gulmar te kamot kata kalong ka babakla wan namang kumno gak jing ka jong ublay ka krente kala kren pan kumno patla pan klem yo hanrai ni haban sngo tho la dang ngim yo ka de ka benta ka bang ngim dei ban yo ing to ka benta namar kata wat nam sngo bitari utrai utep khambai ga jingnan kam jong pi amen but chisho ka jing ka jong ublay ko ang kumno hakani la panan buram yo pa jonga ba pi sei so shi bon kum ta pinong ki simran jonga la dang i sei so la panan buram yo ublay jongi amen te hakani la panan buram ya ublay jongi haba ni sei so but haba kum ta ni long ki simran ki jongu tinga kwai pi ba ro ba pin long ki simran ki jong trai ba pin long ki ba sei so kum no pi ban long ki ba job men sim amen pi hab ban long ki ba job men sim wa jong tin kai u thule jong pi kren da ka jing start ya lak da ka jing start hi kai da ka jing start ya slok da ka jing start pen job men sim amen te kita ki ba job men sim ki de kita ki ba sei so te pin sei so ha ki ba pon ki benta te la da pin pat sei so pan wat nam pet ra ya ki wei pat ki ba la ban ai ka jing ka job play ki la ban ya lam jing ruai ki la ban penduai brio wat kum ta ter wat nam pet namar bale namar kampat de ka por jong pi nga kamau ha por ba nga shakri u play nga klem dan jing mo di ra ba pan sa don ka ka ministry ngam dan jing mo di ra ba kan sa long ru ka no ai ka jing ka jong play man la ka ta yo ngam dan jing mo di ru ba ki brio na jingai kin wan pha duai nga shu shakri be kum to mte pra ka ek ru da de pa kata ka por utrai la shukran be namar kata nga ong ye pi shu shakri be utrai ha ka we ka por ka ba phep pai parkhat utrai sa pindan kam ye pi la da pi yai ne ha u bat la da pi la sidang man sei so amen ha ba phep pa sei so wat nam khuslai nama usra nyam tra la menta pi dang thong menta yo lais nam pat dei ban so pi shu kwai tu des nyam tra bon so te kum no la ban so ha ba kam pat dei ka por yo bon so amen te yo ding so nyam tra te ka dang da ka por sans nam han rai ha ka jing shakri blai kamot ublai u pet khat no pi shakri utrai kum no ha to ko tra na yo I ka ta jing shania but u ka ta ka jing pun sei so ka dei be ka wan nong trai da ka ba pi pat hi pi ai ti lot ublai u pet ya pi namar ka tawan nam pet you know ngam chwa shakri ublai ngam chu pet you know nga shu let pet chi mene shu shakri be chu snap pet dara de ka por ban ai khubor utrai ula ai khubor ula kursi mesta lai be ji ula ai ji kai ngala tho ban kun ta ngam pon prakhat pa hi bo unang ai te man la kasni ula nang ai ban ta ha ba madan ka man ai ka tin ublai nga shu ame trai ai khubor inga uru ula shu ai be ka khubor amen te kan sa pai ga ingata ka por ye pi ru te dan kam ba pin khuslai tang ba hab dan kam ban khuslai dei pat ba pin chu ya shong ja thai amen pi ha pule ba ka tin ka jong ublai ha ba pi pule ru prakhat ya ka no ka benta ka ba pi sno shon ha pi prakhat I ka benta ha pi prakhat pin sa yo ka jing pen pau nai tui benta te ya le ban shim ka kopi ya le ban tho kum ba le manga amen ngan chu le kum tanga pule ba nga ba khulam ba ha ba nga yo ka no ka jing pen pau nga tho ba ha ba nga tho nga yo pen biang ba ki we pa ki khot ki be ya ha ba nga la pa pan snai ka khubor uble u I pa de nga nga tre minot kum to nga tre kum to te uble pat usa sedang kai man pen kam amen ni ru ni ha ban le ngai nei ra bong ba ngim dan kam man slai chu le jinga seng be kum to la bia ni ru ni ha pat 3 minot amen te uble ru yo kai man pen kam ya pi te phim dan kam man khuslai wat na bong ala pule bai bel pala ngala duai pelat ngala wai pelat bali hadu mentau blem pendan kam yenga un pendan kam bet ha ya ka por ka jong u te wat nom kali jing kali palat yo try men ya kata ka benta bat chusho ka jing ka jong blai ka ong kum no ko bau pau I denga kom ta ngaru nga I je pi to pinyai ne ha kata ka jing I jonga u blai u I Kung ba upawi dinga ublay uit yo Jisu ba u Jisu ru
uiet yagi bat uang kumno to pinyai ne ha kata kajing jonga ublei kwa yangi ru bangin yai ne ha kata kajing jongu nama da uiet yangi uailot ikijing dan kam kijongi menala kelat pan keli jing keli haji syangalang manwara kula man ai gift nai price sia ban keli jing keli tama ngala kelat ton keli menta as ai pala sintiyo lada dan bala ai jing keli kai kadau tama lasuk kan nama la poisa kani ka menta tama la kata dom lele kat kibok loy tamar we nama bala sok la long lasuk te bala poisa ni menta ngala kum kelat menne te hakano karukom bau jisu ula ban kiu halor kading na ban kongu yu blay ban kiu halor kading na nakam naman syayak na mata kipop jomi amen kadai kata kai tak ada nomor beli ngala de poison ni ham tak ada benda de ban nomor pa kaji nomor pala pala yu blay te la kongu te piru la da piet pala yu utrai kamot pensok ban le amen ngaruh kita balik ngajak hadu mentang adang job kadau kadai bang ayat pala diutrai adang am iet kata dan kon nong nong tu nomor pi siap pun hagi belum nong sakhi kata labon brewan haji im jonga ki brew ki perius pa ki bahas pa ki ba 20 kilo wan hi basam lar lawan pun jahre tang dami utrai lo oyenga uniu brew de jong khanga lo da jin ki ban ngong ta trai ngam tre amen hanrai don we brew ngani ko iki ulai iet ba kata kepriu haba ulai iet ulo ong yo tu sadhu sarvaraj uang to duai se na kamenta junga hatu kan kepriu ke dene em ke jonga uang em am tre ban duai kata kamenta uang em duai be tinamar ba ula penpor palat uru ula duai haba la duai uang tene kepriu ke ne ke jong pi te uang kumno kata kala banong haba kan kepriu ke bah palat uang ngam tre ban ko ngo ba ula ya thop kata kepriu tang arbna le phe amen tehan renya ai ngoi utrai nadu bangala i utrai lapen ipau bon pala i kita gi benta tehan renya ai ngoi utrai banga kongo bai da bajing kemen amen tenamar kata piru lada piet pala di utrai pinla bai ban kongo ya utrai ara utrai wang wadi biri wadi sigrat wad bang kwai wad bang khaini wad thok wad syukor wad ya klim wad ya to wad ya tim pinla bai da ka kerteng ko jong utrai haba pipat la pan bor na utrai ba bang ai ngoi utrai ba ngaju duai ke benta ke bang atrat ka utrai uju ai boringa ba ngaju la ru ya kata amde da ka bor ke jonga da ka bor jong kata ka jingiet amen da ka bor jong kata ka jingiet na mar pale ngam jukwa ban pen mong yu utrai ngong compare la da mong ki briu mat mong la da ki mong bom dei ken ala ki mong ya ka ba dei tin da pen mong yu utrai la da ki shu mong bom dei ya nga te ka khambaban penmong i briu tong bayong ble jonga te nganam penmong amen namar kata hidon kaman i utrai ba phin la ban job ya kata amen ba chisho ka tin ka jong ble ko ong no ko ong la da phin sumari ki hukum jonga phin yo yai ne ha kata ka ji jonga kumbang nga ken ngla sumari ki hukum ukpa jonga bat nga yai ne ha ka ji jongu ujisu yai ne ha ka ji ka jong ble bat usumari ki hukum ki jong uble wat hadu kiu halor jong kadik na amen namar kata ngiru ngin yai ne ban i jong ble ngiru ngin yai ne ba kata ka jing i ke jong ble kan yai ne hangi ke jing i ke jong jisu kan yai ne hangi lada uble u i ye pi lada dan menu ba kata akti ye pi onom sya da le ru em amen onom sya da le ru em dan kita kibri onom ye tho kerteng ki bawan wan pha duai hang ne te don ita ikon de habriu ha te upa jong i ong namar ba ni ko kon jong a ko habriu palang te ban ya dai ka ngan let pen le boxing te da ka hanawa dari ba ki shinrang ki wan man imon ye ka kan show i gitu gibriu kamot salat te henrei la bakla ban nama ka shop man ki para hayeng ila ya jinjar no da hayeng bor khoi kai kada kada potong ba ngala ong oi pa jo pi la bakla para nomor bi la susi kita himen bar itai para idan ret i show e ka himen ka he nomor ba iklan ha ka tiru long kanar yong te henrei ma ong ye pi ni de ban hikai khon jungi bakin i yo ble jungi bat la dang hikai ban i yo ble jungi kamot ba lada manong manong kamot ba takti ye ki khon jungi ble kan yu na dai
ini. Nama lagi hikai bani syok ya dat kata te kamu ngimper syok nak Old Testament. Kakmat nama kakmat kabani nama kabani. Amen. Hallelujah. Ke ek baca katan ko ek kena ka ba hai boleh kata kadi ko baca sisya. Hale jinga seng. Wan jinga seng lawan kita kikang. Bat kilamut ban ra ya ka hama bagi ra ya kati susah bet kumne. Kim la seban pergi bat boleh uyada boleh ulah ban kata kambaru. Amen. Tak kadang ini ban hikai ikut bagi ni hai boleh bat boleh uyada pi. Bat pi long kinang saki ngala yosngo na pi ba kanongot pi ang ba ngala de ban accident pilat. Ikong mem ilamat, ihebrit dang menhakari ilamat, ngang lamat. Bat na peding jopi ngit pun, pila de ban accident, pila de ban or, pila de ban hang. Ba pidang light nak kata jing yap, lada pi mensaru kendet. Let's uble usnengi pi hai nui benta. Hare pila nak kata jing yap, amen. Te uble usumang ni lada ngi nambat i yote. Kamu ke kanom la ban tak ti ni namat kata to ngin Syong sa kata jing ka jong blay bau blay jong ni unda keri ni na mar ka jing ma ka ap sau dong yang ni hare la da utra jong ni ude ba i jong ni uba kata ka jing i jong ka yai ne manu kan benun ban kata ni amen ka bor jong ka mariang ru kan lawan kata ni lada dai kitiar kita lada dai kibriu manu menduru kinom lawan kata ini nama bau utra jong ni ulong ba i jong ni amen ba chisha ka jing ka jong blay ka ong kum no ngala kren ni gini aka ru happy baka jinkman jonga kan yo long happy but baka jinkman jongpi kan long kabada uji sura na kren lupa shwa bun let chapnen gini aka paro khoi na mar kata la pi pule bhai ka jing jong blai pentep bat hawa phile kamun kata ka jinkman ka jongpi ka long try ka jinkman ka jong try ka long happy amen te hapre ka jinkten jong ki bon jat dap da ka jinkman But people don't get a power of white. They never play a take a jong play, but number of pile root. Take a what Katakajikman Kajong try root, and then happy, but Kajikman Kajong Piru, and then how try, Lada Pilong, Kita, give up Gongo, Yaka Hukum Kajong, but Mauli will let be told a power of white, amen? Namakata, man lakata yoga hapan kuntu ye pule ka Bible. Nama ladang ong na do usnem hajar khat nyo khat prangal de hikai man la kata yo ban pule ka Bible te kamot ladang am kren sho menta te kamot ngam tip sho kai ka banja nama wat habang adang kren man la kata yo ru dang dan na pedeng jongpi ki bom ju pule Bible man kasni sala dang am kren te ngam tip sho nama kata ngahaban kren man la kata yo ban ben kemau pi ba pule ka Bible hadok ka jingwan arsin ka jong try man te kak tin jong try ko ong shusho kum no kani ka long ko hukum jonga ba phinya i par long hi ko ba nga la i ye phi ka hukum ka jong try ka long kum no ba ngin ye i par long amen take an example ye phi ha ba ong ye i par long la ni ko to ko benta ko ba i ki nong shun i jong phi kamat ba ong i nong shun Itay brio isu ni nga pat ngan let kran bet ngan let kedop bet ngan let eat bet kambut kumta pat nam smut hopak la la mala pilek ta pin sasha insert penban amen te henrei ha bo ong eat iki nong shun ha bo ong ye eat parlok te ye be eat pila ban ya de eat kumta ya let yawan henrei la la omi long pat ban ya let yawan kata ka jingi jo pi da ka pi duwai na ka ta jong i ha ka beri amen But what you qua ru bak aka bas new kan jai tai brio namar lada let's say im sngot ho ye pi ishim ye pi ba pi de nong shun jongi hare pi wa nam shim ba I de nong shun jong pi hare duai kata kamut pi ye it namar ting ting kidon ki bas sngot ho bak lai ke ni ka banta ki on ma ka ting ka jong play ko ong I ki ba shun chu letor ya ka brio ka ba taman pet ru omla patu ka brio taman pet ru omla ba ting ting Kapan rasi shui ke jingmong nama kapan I tentang la keren ru untuk ban keren desi oleh ranya tehan deh habas ngot ko baklan ke bentapan lit keren si lit keren bat kata kapan long penmani ke jing sya iben te kambut kumta handrai kata ka jingnya I kabawan ada shuni piru duwai na kabenta ka jong I bat na kabenta kabangi ya I pat kumne te ngin ya I na ka por sya ka por nginam ya pet ubadon spa ubadon spa ne bodok ngin I bet kumju amen
kam tam hang ni ha ministry ngim don ka jing e iwei nginom don kano ka jing le shiriang khmat la ne ka jing e shiriang khmat bal ong kum no om don uba don ka jing e ka ba kham kraw ya ka ni ba uwei u ai thi no e la ka jing em na ka banta u lok jong u om don han le tang trajmi ubala no ban IT na ka banta ka jongi amen te la da utrai ula IT la ka jong ka jing em na ka banta ka jongi ni ru ngin ai ka do nu ka jong ka do nu ka jongi sha u amen ngin ai ka do nu ka jongi sha u ba ye ka e ka ba snow bhai ni ba ngin le tang ya ka ba snow bhai ya ka ba snow bha ngin kin tan amen nga ju snow da ram bha ba nga prakhat e ka jing mam e ka jong trai ko ya ka no pok nga snow da ram yu trai nga duai man ka sngi ba nga la ban snow bha yu ba nga duai utrai u pen la amen ba chu chu ka jing ka jong black ang ma pi long ki lok jong nga la da pi le kat ki ba nga la hukum manga ye pi ngam khot chu ki shakri ye pi na ba u shakri tip ya ka e ba u kan ra jong u le han re nga la khot ki lok ye pi namar ye ki e ki ba nga la yo snau na u pa jong nga la pen tip ha pi utrai kwa ye ngi ba ni nom long shu tang ki pe shakri han re ba ki long ki par lok ba unyo ba ni tho ye pi ka e ka ba re ka ba dan hau ble jongi amen ngai tho ye pi ba ga dei shi par lok ba ba utrai tinga kwa ye pi ba ro ba pi long par lok ba utrai I kong me mi long nong saki ba ha ba nga pos niu te la da nga kali utrai kum tom to utrai uju ba te ka dan kuai ka jing pos niu ban long tang kum ka saki ye I kong mem ngala pos niu ya la de ba de I te ngam phut kum ka de ka jing pos niu ngale pos niu ngam pai perkhat ba ka de ka ba pau utrai te ngai ye thoi I nga shong pa kali mau ni ka pos niu kum ta I kong mem ngam phi ba ji ya kran ba utrai to kali no utrai hata inga kali tak shi mi ne rom dan utrai la ye tho amen ham to hi ban long ka sakhi de ham to hi ngom to ngam chu kali tep yo de shau ba de shi sha ba pau utrai ne ham to hi nga shong ma di kong mem kali ngam utrai ne pau me ka di chu pos niu utrai ho u batai nga ya tho snan ham to kali hi de ha ko ba klat I kon jong I ba hanas nia le ka jip nia le chate sha po ba klat itu I kon jong I ba hanas te han renga jule kum ta han ba long ka sakhi nga klan kali mar we ka ta sni ma shi mudur ba ka de tang ka jip pos niu te ha ba ngai thui kong mem yong kali nga ma kali ba kum tu bu jwa ba ka juba ru ka de thek ka ba da sngo ho cha ka ba I wei jing pa ka de thek ka jing ba ta amen tinga kwa I pi ba ro ba phi long pa lo ba ru trai la da phi long pa lo ba ru trai phin kali jing kali long trai un ju ba pe phi nga ju kali be no trai nga puli ya ka jing ka jong blai ha ba ngam smo tho nga ju le ku jong trai thu ya ku du yu kan ne tu trai ru ya tho wan man kran wan man ya tho te nga kwa ma phi pa ro phin don ni ka ta ka jing ya dei ba ru trai ba ha ba phin kali jing kali un ya tho na ma shi pa lo ju len amen phi tho lot kai ka ban ha don jo phi bat ting da dan tai I ba ru la kwa ban kon man ya tho no te no ba de shi par lo te utrai u kwa ba ye par lo ba ni ba le u kwa ba ye tho lot I ba ro khoi tang ba ro khoi pat unu ya tho ha ka shisni kum ba ngi ki par lo ngi me tho ha ka shisni man la ka si la nang thamai ki te ki jing ya tho khana man te utrai u unang ya ye tho ye ni te to phin long kita ki par lo ki jong utrai ba phin yo ban ya de par lo bat u ba unia tho ye phi ki ba re ki ba mayan la ka long ha ka te ka jong play la ka long ha ki do ki benta phi phim chim la jet ye nga han re nga la jet ye phi bang la thong ye phi ba phin yo let bat se so bat u so jong phi on yo yai ne amen de bangi jet mangi yo utrai u la jet ni bat ha ba u jet ru kwa ni bangin se so ula kran chikran ni kini benta bangin se so tak ka dari ka shil nong ula kran chikran yangi bangin long ki ba se so na mar kata to ngin long ki ba se so wan nam shu hon ta ban wan jinga seng han re to long ka jing ko ru shi ki wei to ye tho lam shi ki wei to job ki man sim ki ba ko dor ba phin long ki ba yai ne ba la phi don yu so jong ka jing spoon so jong ka jing bha so jong ka jing jam not bat kum ta ter ai ba ki so ki long ki ba yai ne amen na mar ki don ki priyo ki bala shakri utrai ki bala koi shadu sha ai
tehen rekim chamyai ne pat tehen renga duwai nam ta jopi nga kuntu yang hilang baro bahabang ila seso hakaban chakri u hakaban i u hakaban don ni gitu giso jong mensim to ai begitu giso jong men to ai bang tu so jong mensim ulong ubayai ne hadu kajingwan arsian jong traimen nama kadang imlong ki bayai no e kamen toy nama uble umpet ya kaban menen upet ya kaban mentang amen lala menen dan kibri bango mensuang adi no yalak ngalong mentang ngalong kumni mentai punya tu serang gitu kebadan lain amen namar kata ai balada menen ngilong kumta mentar ngilong kumta baca do ki bom jupot ngilong ba say so amen baca juga tin tu jong uble ko kumno baka e ru ka ba pin pa no try kerteng jonga on ai happy yakini ki e ru ngala hukum happy ba pin ye it parla pi ulak keren arsin igene ga bentang ba tak hakani ko wai kalen nong ulak keren ba lada ngin pa ni ke ngin yo lada ngin it parla tena mar kata to ngin long kita ki ba ye it parla ba ka ke ba pin pan pin yo ti kumbang ngala ong benne kamut ba haba ong it kita ki ba shushu ni piklam daru pin le grup pin le jan te kamut kumta dengan pisngau tu, hak kata kebenta, dengan ada pinang pada syajik, nak kebenta kita kata kalau dia kejingin, nama pencitom ya lagi, nak kebenta kita, kamu try, pencitom ya lagi, nak kebenta kejongi balai, mungkin. Teh awak hak apa pau, sembah yo i berpijit kita i beri henry hak pidu, wine perlu kepor, nam tajung i syajik, nam tajung i kata kalau dia kejingin, aman. Teh lada pilong kita beri kita kuat, ya itu basuan ya pi, mangat hak keno ke apot ke basniu, pidu wine nam tajung i perkat ke bahan. Kamu tidak iet, mak ke bapi kuat, ubeli ai hakapor ke ya ke babiang, lada empat ai, shoot up, balada ai ni, kedai ke bak, ni lapan, baklang, kadai lada ni biang benpan, kamu ni yo ben, amen? Betul ni ai ngo ya ke jong ubeli, try one ai ngo ya, jen ke bakut ke jong makin kopa, bagi jong ai